Apa ni keren ni pih aku ikaman. Hadin jong pra pila ino ia ka politics na po kasila constituency. Ngayon kumba dan kajing jelai jong kibri ke penabar bakinong kinong tebot. Hakapor jong pih ki dan kum kani la se bakiong ka bod khar la ne ka bod karu la ne kiwi pat ki bod. To ka wei ka baga su tena tipoi hakamat ka baga ju imsui shiji balai bang ya telang pat kisno kamtang kisno bodar ka dau kalong na mar bang yu i ya ka jingdon jong kini ki bri yu wan shabar ki wan shabar kadon ka beta ka bahap ban perkhat maha ya kini hadu untang Nadu Taria, Majai, Malakanch, Komora, Nata Hat Mobang, Telap, Kishamati, Kishila, Nadu Karsenda, Nadu Ki Dalia, Kalatek, Kibun, Kibom Dei, Kitashno, Kibun Kiwan Shabar. Nasay Shabar. Ki ketup yakinan tribal ki bun kum hakarate ti hindai ki we pat ki par tribal ki wan na ki we pat ki jaga ti kabalong ka we ka ba nga ba jumaham borabor ya kishno ka we kishno maham ba ki de ban strict ba ya kani namat ba kandomlong over populated kambun no maki Kimawan na shabar bani kita isno. Tikani kan je shisha nanta. Nabar hanga por junga na je terang kasno. Tidon kiri constituency ru kaba ki police station ru kawe police station kambut kam benda je hanga por bangalong LDC kala pendu. Nabar rengkat bat ka officer election commission rengkat bat headman orang basno jong kasila. Dan tigiwe dia telang war SDO kumno bande ban penduna naman bakim de kitaishno kiwan shawa ti hak lagi sni kibriu ni nang perkhat baki de bawal la Bangladesh bani ong be yaki piwan la Bangladesh ti rei ki OM nim de na Bangladesh ti ki ong iwan na kashar iwan shangshani tidak laki lawan nak syani pan ye sertifikat baki dia nak syar kawakha pat kawasyong basa baki dangwan sen tidak mar kata halor jong ngani kan nurin namar baki musim long fashion jaka putam dan yang sembru syong baki para pajor kutus porator wan kum kiloret tenim trip yaki nim kai yaki baki di fashion Tikashnong dia terang jaka pasaway wat ia ka ration tu pada kim tigna waki de kitashno tingam syang yalam ye kitashno yaki headman skitishno wakin subha banam ai ration yaki kadau kalau nama we le yo ration card pibla shu ban penkala yaki wakim le kitashno kita ginong bangahikai yaki shno wat yo SDO kahikai kumnubong kli jingkli tinrei suki nda harin mangamlong shu malari tigi jia kumba kilometer Dangam bakala khat khna spa propulai mapi ha kapor bapilong MLA phila weng ya ki bod jong kumba khat san spa ngut ki barjala kade lambul kan mau fikor ti patik dalam kan mau ni tabal bun ni lawe rengkat baru SDO ketela rengkat bat kishno kidon kita ipor yesu bagi dia kinong kersan ni pihana da
Okay? Kia tu ru baki dei kinong Kristyan jong pi kini khatsan spangot ki bapi wen. Kidong Kristyan jong no. Kinong Kristyan jong pi. O ye kata dengan tip dari tip selu ki Kristyan yang ngala ni ki Kristyan di iwe ngam da tip ki. Ti kan wen le ki no ki no ratang bom dehi tada baki dehi ki trashno ki badon ya ki ne ki kendon jong ki ritisno ki bas happo ki punya jong kisno ketemu dia ki ngam ju kubur ki bod yang Hakapor jong pi gidon kanumud la sel dan bang ni krem be tik ki bod kha ki bod karo ki bod hajong hakapor jong pi gidon kanu bod mau shu antak malumala. Kumbaka do bot te tambah kita ki podang bun mangiu khasti ki namu ba kita bijaka Ar le hajar gidon. ki padon ki bayo bot ki padon ki de manduna kata Menta tu gila bun ba. Menta tu gila bun ba. don kisno ki blalong ngan ai duk sak kisno shela ada sim kelum ya kini ki briu ki bahak itu kisni ki mle trashno temta pada ki balong ki botar jongi la khambun ki ban syabar ban ya ki ban national kala bano ladai ya tam lien soi Te ngan wan ra fi sakawi kamat. Filalong MDC khat news nem kanthi. Kai gi ngap jong fi ka bor jong ka 6 schedule ka be dei bat ki khasi khara. to hakisni jongi nim da don kan ko kai jing ten sure bat kini ki ai nyo ka sik di tray ya ka jing tray kum ki MDC na kam tala ki jong ki shnong bat pai na kam ki school na takini ki umbam ki barit ki barit ki skim ki ba kim da kata bat kam tam e ka we ka ba ha ka por bangalong hantate kalong tang kat tu kare tang kat tu kare por na bang na dong tang barwe ka don haka isi na kabing jong ka IPHC takibun ki parlok juga ki HSPP sudah ti haka ne ka jinya syong kawangi ya train no tinggal siap ki bud ki jing da we ka ba ki education ka don ki jing perkhat ba ya ka education imbat dari district council si lenter tinengam la ban be kata lemar ngim yahap kan kom perkat bat ke majority kita kam biang kemakmiliti di nang tapadi ke jik trekam na kaming ka treat ya kismi bangalong PM in charge yung ka treat kadang kan mau tangwe buri ba yo ban yo training license tangwe shwa kataro baklau preset tong officer jonga bakla ta badi baar badi ngaken mau iwe den hantai malki kita walong pridat lasyong sinong langan ter bang pridat hang dia silong la khala punya kiasya iseng ya kekenja benting press tangita ngaken mau Haus na miuta? Kistem bangalong ngalong manganda du senam kles pa prapu al prapu lai tak ba senam senam dengan resign no pada hadin hakapor ba hoping namar ba hoping pediang do ya ka kongres ba de tela di ka biang jongi APHC persia di lebo persia di pandrakan nukur pilihan motion di ngapa dia ngakasian ya ka executive committee namal ba kanung rim ka biang na kaning jongi ka pasti ada tren ya tamu di ngakasian ya ba ping pa rusak Ti fimu bano hakapor pilong EM ngapi gidan tang armut khar hapo khasi jenti gi ba hapo khasi hills ki ba train license ki training license ka dan pa ki la dan pa na du siwa da ki spaki
ada labun dah kispat dah karai ngam dah kenal tambah ki bang ai mangaki Arlo. tangan dah kenal like ti kide ki basu renew pada ti dan ki renew tak kita